Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka State Disaster Response Force SDRF Meghalaya ne ka si khat artrip Julia Warjar Khyndew, kalapan long ya ka jingwat ban play im yo we Nongtrei hadien ka Jingtwa Khyndew ha ka we ka Mawdiangdiang ha Mawdiangdiang East Kastil District. Ongka Kyrwoh no ba PHLA Senior Staff Officer but Additional PRO Directorate of Civil Defence and Home Guard Meghalaya. Maria yo Jingtep na District Disaster Management Authority DDMA East Castles. Shapang kani ka jingja la pha mardor ka kanhon SDRF. Kabalay lam do Inspector Titan Song sha ka thei ka jaka but kilapoi hakapor arsaw ku arno phaisngi. Na ka jingtoket la lab ba Nongtrei ki dangti ya ka benta basna nongrim yeng. Henry kansan ka Khyndew ka bala dep pendam haki benta ba hajrong kala tua bat hap sapo kathliu hakani ka jingja we Nongtrei ula sakot bat sa tep Khyndew bat hadien kuma shikanta ka Jingtrai sitom jong ka kanhon SDRF lalap bala no yo new brew hakapor saubuji sipominen uniu brew bala khlat no bat hadien kanila IT no yakamet jong u shakibor badai pe hakabala donlangki officer na Mawdiangdiang police outpost urang ba snong ka Mawdiangdiang try jong ka jaka snaying bat ki parlong Nongtrei jong u bala khlan. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.